Ki khubor ka Batesi TV. Ka umdi bas nyambak penjasliang. Rupa Premium Meghalaya. Ka tanat ka kot ka khia jong ka sarkar jalla kala syong jialang bat ki medical expert committee menta ka singi ka arpun riu tarik ujemang arajar arpsan ban pet ya ka jingpen kre ka jalla ban yakun thama persya yo covid ya kani ka jialang la peniat do Sampat Kumar IAS upadai principal secretary and development commissioner jong ka health and family welfare ha kani ka jialang la ye ki jing patai benia do state surveillance jong ka integrated disease surveillance program la pentep ha kani jialang baha ka jalla jongi empat yo ka jingpang covid mentaus nem henrei hapan penkreno bat la batha ye ki jaka sumar sarkar bat private ru bakin penbiang ye ki oksigen bat ki weipat ki tiar ki badon kam ban sumar covid la batha ban pet biang ye ki kendon ki bajule ha kapor covid ban pentrekam lada don kam khnang bakan om kata ye kepat ba